Kalalong ka jingkemen ka bakraw ki baing bahasam jong ki bala Shah Rahbor ki Hamas hak bamenta ki layo ban ya kendo ialah ki baing hasam hapo lakari hapo ka Israel. Kumjuru ka jingkemen ka kampalat syakilak ngut ki bala kala petwir namar katma ka basyarkai hapo Gaza. Wala ki jingkesam ki lal kopum haki bom jong ka Israel hendrai ka don ka jingkermen bantau thamai biang ya ka Gaza kanong ba ka bala kala Pynlait. Da ka jing tuklar teng ka US lingbau Presiden jong ka Donald Trump bat kato gani ki weipat kinong ilam ka pertai kila yasoi ka jingete bansange yasiat ha Gaza ha ka jingilang ka balapelong ha Egypt. Ha gani ki kiniat sengi utrom layaro ya ka histori bapau nam jong ka Middle East ka batamai. Ha ka jingkeren jong hakmat ni do batauan jong ka Israel. Kani kala jia din baka Hamas kala Wanphai biang ya ki arpongut kinong Shah Rahbor ki badang ha Gaza sya Israel kat kum jingete kular bala penyaso da ka US. Kala ay tiru ya sautli ki sunduk yap Ryngkat bat ki Shyieng jong ki nong Shah Rahbor ki balayap. Ong ka kubor jing bol sensyar jong ka Israel. Kumba Spah san pangut ki Koidi Palestine bat pelat kanyo Spah ngut ki nong Shah set na Gaza ki balabat da ka Israel klem jing te kendon la pelaj no meta. Ka jing kemen ka bakraw kala longkat ba ki nong Shah Rahbor ba la pelaj ki ya kendu biang ya la ki bahi ngasem ha keleng ki benta ka Israel. Bat kat ba ki Koidi Palestine bala pelaj ki kendo iki bahing hasam ha West Bank mat ki Koidi ki lapoi de ki bos Shah ki paiba ki babun pelaya ampa po ka Gaza ha Palestine. Tabii.